plie pyrda ïa kane ka 20 snem, 25 snem jong kane ka shnong ka ïing. Da kaba ki pynlait ïa kane ka balloon ka mut ba ngi la plie pyrda noh ïa kane ka 20 snem nangne. Ka Dorbar Shnong Nongkhairim Nongthymmai kan dap 75 snem jong ka jingthaw shnong bad shi bynta ban pynkhreh ïa kane ka la sdang ban plie ïa ka jingrakhe mynta ka sngi ha phyllaw jong ka Saint Xavier School Nongkhairim. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar u la long u kongsan ryngkat u MLA ka thaiñ u Bah Charles Pyngrope, Bah Im Ainam Manik Syiem, Bah Bawan Khriam, Rangbah Shnong bad kiwei kiwei. U la pynpaw ïa ka jingkmen ban don bynta ha kane ka program kaba dei ka sngi ba ka shnong ka rakhe ïa kane ka jingplie ka lyngkhuh dap 75 snem. Second runners up, New Lawjynriew. New Kor Lyngdoh, Lawjynriew. First runners up, Habari Mukhim, Shnong Nongkhriam. Habari Mukhim, na ka Shnong Nong. First runners up, Yakman Lang Kharpuri. Kyrmen Lang Khriam, 14 snem na ka shnong. Senior Mynsiem Shibun ïa. Ïa nga khot sa ïa second runners up. Ba sngewtynnat ka long ba 75 tylli ki snem mynshuwa, ha katu ka por ka ri India hi baroh kawei ka jong ngi dang dap tang 3 snem. Bad la kha ïa kane ka shnong Nongkhriam hangne ha Nongthymmai. La sngewthuh mynta na ka jingkren jong i Rangbah Shnong Bah Bawan ba ka shnong Nongkhriam ka long ba heh. Bad nga kynmaw hi ruh ïa kita ki jingïathuhkhana ba ka shnong Nongkhriam ka kynthup lang ïa kane ka lum Khriam kaba ngi tip mynta ka Demthring. Nga ju tip namar nga ruh nga wan na ka longïing ba i pa ruh i la long Rangbah Shnong teng ha kiti ki por. La ju ïalap khana ïa kine. Te nga la long pateng ba ar na ka ïing ban bat ïa kane ka kam hi ruh. Te ka long kaba sngewtynnat ban ong ba kita ki record ha kane ka shnong ki long kiba beit kiba ryntih ba 75 tylli ki snem. Nang lah ban ïa buh ban ïa kynmaw. Haba nga wad shaphang ka shnong Nongrim Hills ïa ka jingtip kaba thikna la katno tylli ki snem. La pyrshang ban wad na kine kiba long ki longshuwa ki jong ngi kiba la pynïaid ïa ki dorbar ki jong ngi. Ngi dang kynjoh tang kumba 50 tylli ki snem. Bad kata ka la, nga la ïoh ka jingtip kaba kham shai, hynrei hadien ba nga kynduh ïa ki na Pohkseh pat, ka mih da kumwei ki ong ba ki shnong Nongrim Hills ka la mih naduh ki snem 60. Hynrei katkum ka records ba ngi ïoh, khamtam haba nga ong ïa phi ba ha tu ka por ngim pat don kino kino ki lad ki technology mo ban ïa buh record. La shu tip tang lyngba ki developmental scheme ba u Rangbah Shnong ha kata ka por u don ban soi. Bad ka dei kita ki developmental scheme kaba pynkynmaw ïa nga ka dei ha ka por ba ki skut ïa ka jaka ban shna ïa ka surok na Lailad Nongrim Hills ban mih shapoh Rynjah. Te hangta la sign lane la soi ïa kata ka jingïateh kular da uta u Rangbah Shnong ba nyngkong jong Nongrim Hills ha kata ka soskular ban wanrah ïa kata ka surok. Hynrei to ngi don ita i record khyndiat, hynrei kaba sngewtynnat ka long pat ka jingïaid lynti ka jong phi kum ki dorbar shnong 75 tylli ki snem. Kumba la kren biang, ngan ban biang ïa ka jingkren jong i Rangbah Shnong. La shibun kiei kiei phi la pynmih na kane ka shnong. Shibun kiei kiei phi la trei lyngba ka shnong bad nga kwah ban kham ngam jylliew shaphang jong ka dorbar shnong. Katno ka jingnoh synñiang. ïa ka kam rangbah shnong lane ki kam kiba ngi trei hapoh dorbar shnong haduh kine ki sngi kam don kano kano ka jingsniew, hynrei ka dei ka jingtrei mon sngewbha. Bad naduh kito ki snem ngi sngewthuh shai ba kam don kano kano ka jingsiew lane ka jingai ban da kren ïa kito ki por. Nga tharai wat ki schemes, ki developmental schemes kim pat don kumba long ha kine ki por ba ngi la lah ban ïatrei kham bha shibun mo. Ngam ki MA scheme lane wat ha kato ka por lei lei dang dei ha ka sorkar Assam, nga tharai wat ka District Council ruh ka long kaba eh ban ïoh ïa ki financial assistance kiba biang. Katno tam ngin ïakren ïa ki dorbar shnong, hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei ba u ai kata ka jingstad ïa ngi ki khun Khasi Khara, ki khun jong u Hynñiewtrep ban pynrung ïa kane ka concept jong ka dorbar shnong. Bad kaba sngewtynnat ka long haba phi peit ïa ki kot, phi review ïa kine ki jingthoh kiba don ha ka ri ka jong ngi, phin shem ba u phareng ruh ha por ba u synshar, u wan ban synshar ïa kane ka ri ka jong ngi, um shym ktah ei ei lane um shym kwah ban pynduh ïa kane ka dustur kaba ngi don. U pynneh pynsah bad ka long kumne kumba ki long. Ka dei namar naduh kito ki por la ïohi ba ïa kata ka governance lane ka self governance jong kine ki jaitbynriew kiba im ne kiba dei long ki riewlum, ka long kaba beit, kaba shai, kaba don ka transparency, kaba don ka democracy hapoh jong ka. Ai nguh ïa U Blei ba ka ïai bteng haduh kine ki sngi. Kawei ka ri India jong ngi, dei tang sa hangne hapoh ri Khasi ba ngi dang don ïa ki nongsynshar tynrai kiba la tip kum ki rangbah shnong. Ban pynïar sha ri thor kim don shuh ki rangbah shnong. Hooid, kumba phi tip hi ba ki rangbah shnong ki dei ki kpa hapoh ka imlang ka sahlang. Ki dei ruh kiba kit khia ïa ka kam ka jam, wat la ma ki khlem ïoh ïa kano kano ka jingsiew. Ka dei ruh ka jingaiti met bad mynsiem jong ki rangbah shnong kiba lah ban pynlong ïa ka ri kaba ïeit jong ngi sawdong sawker ba kan teh lakam ïa kano kano ka jingsniew. Kumba phi tip ba ka dei na ka jingdon jong ki rangbah shnong ki lah ruh ba kumno ban teh lakam ïa ki jingsniew kiba ha rukom. Kumba phi tip mynta ka jingjyllei jong ki jingsniew kiba pher bapher, lymda dei ba don ki rangbah shnong ne ka dorbar shnong, ngim tip shuh kaei kaban jia ïa kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, kumba phi tip hi, kumba ong i Bah Ban mynne, ba ngi hangne ngi ïaid ryngkat hangta ki lai tylli ki mawbyrsiew. Hooid, kumba phi tip, ka hima, ka raid bad kumjuh ruh ka shnong. Ka dorbar shnong ka don ruh ïa ka iktiar kaba khlaiñ bor tam hangne hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kumba phi tip, shu buh lada wan mano mano, shu buh wan ban na ki briew ba nabar khlem ka jingtip jong ki rangbah shnong, kim lah ban rung hapoh shnong hapoh thaw. Lyngba ka jingtrei jong ki longshuwa manshuwa, ngi ïohi ba kane ka shnong kaba ïeit jong phi ka la ïoh ban rakhe ïa u mawmer ba 75 tylli jong ki snem. Kumba phi tip ba i Bah Bawan i dei ruh i rangbah shnong iba hynriew jong kane ka shnong kaba ïeit jong phi. Kham ñiar ban lap ruh ba kane ka shnong ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Hooid, ka don hi hangne hangtei, phi tip hi ba ka kam paidbah phin ym lah ban pynhun ïano ïano ruh. Te na ka liang jong nga kane ka por nga da kyntu kynpham ïa ka dorbar shnong Nongkhriam ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur bad ruh ban ïatreilang bad ki bor kiba halor na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Hooid, ngam lah ban klet bad ruh ïa ki longkmie bad ruh ïa ki seng samla ba phi ruh phi dei ki bynta kaba khraw tam hapoh ka shnong ka thaw bad ruh ban ïakit ïabah lem ïa ka bha ka miat ka shnong. Te na ka liang jong nga da kitbok kitrwiang ïa kane ka shnong Nongkhriam kaba nang ïai kiew na kawei ka por sha kawei ka por bad ruh ba ai ba ki rangbah shnong ki jong ngi ruh kin nang trei hok ïa ka kam kaba la bynshet ha ki. Tang dei ini kyntien. Nga long uba don bok shisha. Namar ha ka por ba don ki briew kiba kylli ïa nga, ong Bah Charles, phi la long u MLA sha nongkyndong 10 snem. Bad sha sor ruh mynta la ngan poi ka term kaba ar, ba long 10 snem. Ka kham suk shano, ki ong, sha nongkyndong ne nongsor? Nga ong sha nongkyndong ruh ka suk hi. Tangba ha sor ka suk palat. Ka daw ka long ba nga ïohi ha kine ki snem ba la dep, haba baroh kawei ka pyrthei ka ngat katu ka jingshitom ba ngi ong ka COVID-19. Ym don uwei ruh ha ka jylla ka jong ngi kaba sngewthuh ïa katu ka jingshitom. Bad ka jingbatai ka wan man ka sngi na kawei ka por, da kawei ka jingbatai, kawei ka por, da kawei ka jingbatai, haduh ba la kulmar lut. Wat ïa ba khlad ruh ki ong tep 12 phut shapoh. Hadien ba ym lah ti shuh ki ong em, kane ruh ka la biang. Ka jingbatai ba bun. Hynrei nga hap ïaroh ïa ka synjuk jong ka Nongthymmai Pyllun, ka Nongsynshar Shnong. Ki rangbah shnong baroh 15 ngut ki ïatylli. Bad ki la kit kane ka kam ban peit ba baroh ki nongshong shnong jong ka Nongthymmai Pyllun, hapoh ka jingïalam jong u President bad ba wan Secretary, ki la pynsting, ki la kit ïa kane ka lyngkor kaba khia ban peit ïa ki nongshong shnong baroh. Ki shnong baroh, ngan ym jia kyrteng. Ki rangbah shnong ki ïatylli. Katu ka la pynsuk ïa u MLA. Namar ba nga sngew ha katu ka por ngi la don 16 ngut ki MLA. Lane 16 ngut ki rangbah shnong ryngkat bad nga. Hynrei kane ka ong ba haba ngi ïatylli, kam don kano kano ka jingeh lane ka jingshitom ba ngim lah ban kit ban bha. Ha kane ka por ba wan nga tip ba ka kam jong phi ruh kaba khia. Namar kam khia ka kam jong u rangbah shnong ban ïa ka kam jong u MLA. Namar tang shu jia ei ei, phone beit rangbah shnong. Ha? Ko Bah Bareh, peit katu ka shnong jong phi kumta kumta kumta. Jaka wan peit ma, peit rangbah shnong. Kham suk. Te nga tip ka kam kaba khia, ka kam ba phi ïatrei da ka mon sngewbha. Te ai U Blei un ai phi ka bor, khamtam ïa phi ba wan, ba phin nang trei shitom na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka roi ka par jong ka shnong Nongkynrih. Te kumba la kren ban tylli, nga tharai ngam im shuh sa 25 snem. Te ba kyrmen, lada dang im ngan ïoh ïeng biang hangne sa shisien ban ai khublei ïa phi ban rakhe ïa ka centenary. Tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shihajar nguh. Te khublei shibun ïa ki riewrangbah, ki dei ki founder jong kane ka shnong. Ym lah ban klet. Ki dak kti, ki dak kjat, ka jingsneng, ka jingkhraw kaba don burom jong ki ka hiar pateng ha ki riewrangbah ba pynïaid shnong mynta. Ka jingstad ka jong phi, ka jingïohi jngai ka jong phi, ka jingïatylli ka jong phi, ka dei shisha, ka dei ka dak jong ka jingjop. Nga sngewthuh lada ym don ka jingïatylli ban ïoh ban celebrate 75 years is not a joke. Kumba ong i sir mynne, nga la mut lypa ngan kren. Hangne la kren lypa ha khmat ngan ban meng sa shisien. Ngi kum ka sorkar baroh kawei ngim lah ban klet ïa ka bor bah jong ki nongsynshar shnong synshar raij ha ka por Covid kaba ngi lap ka jinglanot kaba ym lah shuh ban klet iwei pa iwei tharai. Nga kynmaw ha katu ka por ngi la ïaduh thiah duh dem baroh khoit, hynrei kiba duh thiah duh dem tam dei ki nongpynïaid shnong jong ngi bapli. Dam don ma ki tharai ngi kum ka sorkar ngim don ka jingeh kaba khraw ha katu ka por. Kumba ong i sir mynne, ka jingbatai kaba jur, man ka sngi ka mih da kawei la long dktor lut ïa baroh ha katu ka por. Nga kynmaw lei don ki dktor kiba wan ha constituency jong nga ki ai awareness. Ki paidbah kim sngap shuh dktor, ki sngap pynban ïa ki driver taxi. Haduh katta ka long panic ïa ngi kum ki nongïalam. Nga ruh MLA ba sah sha sor ka ong ïa nga wat wan constituency shuh, me u nongsor men rah Covid shane. Haduh kata ka por ka la poi. Hynrei haba khatduh khatwai da ka kti kaba sbun, ka bor kaba sbun, ka jingïohi jngai kaba sbun jong ki rangbah shnong ka jong ngi baroh shi tyllup, Ngi dei ki nongjop ha katu ka por kawei jong ngi. Te khublei shibun ïa ki rangbah shnong, ïa ki raij hi baroh kawei. Ïa katu ka por wat la ka dei kaba la kham slem ar lai snem, hynrei ka sorkar haduh mynta ka sngi ka kynmaw ïa phi thik ka khlem klet shuh. Te sa kawei ruh nga ïohi ba ka jingthmu kaba bha jong kane ka shnong, kumba pyni ma mynne i secretary mat, ïa katu ka design na ka bynta ka jingïoh jingaiñ kum ki rangbah ka dei shisha hi. Ka shnong ka ïaid ryngkat katkum ka por, katkum ka juk. Hynrei ngam lah shuh khlem ban ai khublei kyrpang ïa i MLA, nga sngewthuh khlem da don ma i, trai kane ka constituency kam dei kam long kumne kumba ka long kumba ngi ïohi. I dei ruh iwei na i MLA kumba ong i ma mynne i bym juh ka ngah. Wat ïa ngi kiba nabar na ka constituency para MLA ruh, i sa dei iwei is one of the most approachable leaders in the house. Katkum ba long mynta, i set ka nuksa kaba bha ïa ngi kum ki MLA kiba kham khynnah hadien jong ngi ruh. Te na ka liang jong nga ngan ong kaei, hynrei nga pynpaw jingsngewkmen, ngan ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong ka jong ngi kaba dap 75 tylli ki snem. Baroh baroh ngi ïa khmih beit trai. Kum ong i ma mynne trai, phin sa ïoh ban pynleh da ha ka spah snem ka centenary. Balei ym ïoh, ïoh beit. Wat ong re ïoh ngim don shuh, ngin don beit, balei ym don. We always have a positive things always in our mind. Kata ka dei haba ngi kwah kum briew U Blei u ai hi. Lada ngim kwah ma ngi U Blei kumno un ai. Te kane ka dei ka jingsdang kaba rit, ka burom kaba khraw kum ka shnong la ïoh i kumne. Te ka burom ruh ïa ngi ïoh ban ïadon lang bad phi, ïoh ka lad ban ithuh ithaw ïa ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw, ki riew rangbah na ki jaka, na ki locality bapher bapher. Ngi sngewthuh ba tang kawei hi kum ong i pa em mynne, ka ri dustur ngi Khasi ka pher bha. Nga dang ju ong ïa mynne ba ban, nga kynmaw don kawei ka culture program kaba ju